don ka keten ka basyaw tanat bah ka bongkum ni baga jing tim jong kiwe ka bat yang abangan kiu ha ka jing em jonga ka jing shun ka jing bishni jong kiwe ka tan kham shapo ya ka jing em jonga bat kim ailat yang abangan kiu Henry wat habdang jong kini don kata ka wei ka khti ka bayai bat scamming bat ka bayai penken tiu ya ka jing em jonga na ka wei ka por sha ka wei ka por kuble ya phi ki parlo pi jonga mangangan di urming son bamon bat sajisin ngapeng sobhai pi hapo jonga ne channel jungi langbah jonga ne jing thok na ka langkot e mantagasngi la ong ba sin ha ka wei ka por don uwe unong ya kai sarkos ute ya uwe utelai na ka wei ka building sha ka wei pat ka building bat umut banyai langbah jong utau telai bat kibiru kibadan sabdong ha kata ka jaka kilas tang ban hala kilas tang ban perta kilas tang ban ai ban sem ya utau priu amar bah kata ka singi om tang ba uyat na ka wei ka building sha ka wei pat ka building langbah jong utau telai Henry urra arta ya ukhon jungu ha ka tempa jungu bat uthumu ban yait langba jong utau telai na ka wei ka banta jong kata ka building sha kata ka wei pat ka building kibiru ha kata ka por don ki bating don ki bahala pat baro ki ai men sim ya uta bat anda kala de ka por bon yait langba jong utau telai baro kila ngap jar ban pe ya kata ka jinja jong utau bru na ka ne ka wei ka building sha kata ka wei pat ka building langba jong utau telai ka building ka bajrong san mala berkat bah udang yait langba jong utau telai ukhi syakadiang syakamon pat baro kita kenong pikai kata por kila penrit ya mensem jongki Henry utau nong sim mentah kata por ukan mau ya ublei bat yait langba jong utau telai batang si klip mat ula ban poi syakate ke wepat ke building enda uni ubru layo ya kata ka jingjob ki beru ke lai hala kila pertah kata por da ka jingman barki ai ku playo enda uni ubru uhiar syapo uwan hajong jong stage kila ayo ya mouthpiece ba keren bat hakata ka por utau nong sim mentah ula keli jengkeli na kita ka pekba pilayo ienga bangalit na kawai ka building sya kawai pat ka building langba jong uni telai ka bara ya ukhon jenga halor ka terpeng jonga hato pitharai bangadang la ban le biang arsen yang ni ka kam baro kila ya pertah kata por hoj ngetip mamela ban le ya ka sajisin hangta kila stang biang ban ya pertah kila stang ban ya thab ya kiti jongki bat hakata ka por utau nong sim mentah ula keli biang na kita ka nong pekai hato pila tekna shisha bangala ban ba biang ya ukhon jenga halor ka terpeng jonga ban yait lengba sajisin ya uteu telai bat baro kila ya perta hoj mela ban le sajisin pila tikna 100% kila ong hoj ila tikna 100% bat hakata ka por don ro ki ba perta mila ban ya thong ba mila ban yait lengba jong uteu telai sajisin bat utau nong sim mentah uang ka biang ngan le biang ka sajisin Henry mentah nganom ba syu ya ukhon jonga Henry ngan ba ya ukhon jong uwe na pedang jong pi mano ubanot ban a ya ukhon jong ki bangan ba ya u hakat terpeng jonga bat ban yait langba jong uteu telai bat hakat por wong mano batre ban ai volunteer ki khon jong ki ula bande ukhon chendrang ne kala bande ka khon gan thei ngan ba iki hakat terpeng jonga bat yait langba jong uteu telai bat hakat por kita ki ju ki bru ki ba perta kita ki ju ki bru ki ba halla kita keju ki video ki ba ai ben semiu hakapor ba yait lengba jong uteu telai kila ngap no jar bat hakata kapor uperta biang mano ki ban volunteer ki khon ki bangan ba iki hakat terpeng jonga bat ban yait lengba jong uteu telai baro kila ngap jar kane ka ju ka jia haka jingim jongi ngit ba ublei udon tang ba ngim shania hakapor jong ublei namar la ngit ba ublei udon shisha ngin am khuslai thana ka jingim jongi ngino perkhat ya kita ka jinjan jar ha ka jingim jongi uta utelai udei kum ka jing e ka bangi kendu ha ka jingim jongi ka ba man la ka sngi uta ubru ubayat lengba jong uta utelai udei ublei bat uta ukhun uba ura ha ka terpeng jongu ka dei ka jingim jong phi pat jonga hoi ngitip ba ublei udon ngitip ba ublei ule ki kamba ha ka jingim jongi bru laki kendu kinu ki jinge ha ka jingim jongi dal lele ru em om e no ya khti jong phi betin bat yalam lenti ya phi ha kita ka jing e ka bangi kendu ha ka jingim jongi langi kendu kinu ki jing e ha ka jingim jongi ki balong kum uta utelai ubah larai bakla tangken diat ru ila ila hap sya ka jingjot ka jingyap ka pacur khe Henry rangi shani ha ublei yalam lenti ngi hadu bangi na poy ha ka jingjop ha ka jingim jongi na kata kadau tu shani ha ublei dalaka donut dalaka mensim bar ka jimut jemperkhat jongpi tu ai baka jingim ka jinglong jongpi kan long kan nuksa ka babha nak menta jongwe ngin second du pi ha ke par ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe